khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki khun ki hajar ha ka jingïalang ba la lum da ka kynhun ki samla rangbah kiba dei ki khun ki hajar ka Hima Sohra ha ka 19 tarik u Lber 2022 ki la pynrem jur ïa ki katto katne ngut ki samla kiba la dawa ba u Paiem Freeman Sing Syiem, Syiem ka Hima Sohra, ba u dei ban hiar noh na ka khet Syiem. Ha ka 15 tarik u Lber 2022, ki katto katne ngut ki samla kiba kam ïalade kum kita ki nongïalam ki khun ki hajar ka Hima Sohra, ha ka jingïalam u Bah Alex Diengdoh, ki la leit ban pule ïa ka jingthoh dawa ha khmat u Syiem hi ba u dei ban hiar noh na ka khet halor ki nongrim jingkynnoh kiba bun rukom. Ha katei ka jingïalang ban pyrshah bad pynrem ïa katei ka jingdawa ba la pynlong ha Sohra Pdeng Shnong, la wan ban ïashim bynta da ki samla, ki khlieh nongsynshar shnong na ki raid bad ki shnong bapher bapher ka Hima, ki longkmie, ki dkhot ka Executive Dorbar Hima Sohra, ki myntri kiba khraw, nalor u Paiem Freeman, u Paiem Khynnah Marem Dor Syiem, u Bah B V Rymmai, Secretary ka Hima Sohra lem bad kiwei. Ki nongai jingkren ha katei ka sngi ki la pynpaw ba kumno ki 30 haduh 50 ngut ki kam ba ki dei ki khun ki hajar ka Hima Sohra ban kynnoh pat ïa u Syiem ba u la leh be-aiñ ha bun ki liang bad hap ban husiar na kiba kam ïalade kum kita ki nongïalam jong ki khun ki hajar ka Hima Sohra. Kane ka long kaei kaei kaba na ka liang jong ngi baroh hangne ngi dei ban pynjur. Kane ka jingleh ka jong ki ka long pynban ban wanrah ka jingïapher jong kawei ka shnong bad kawei pat ka shnong. Ha ka jingshisha ngi baroh ngi kwah ban don lang kawei ka jingïasngewthuh jingmut, ngi long shi ïing shi sem, ngi long markhap marjan bad ngi kwah ban don ka jingïashoh iwei ïa iwei pat. Ka bynta kaba ar ruh kaba ki kren ka long ba ki ong hapoh ka Executive Committee, Executive Dorbar jong u Syiem, ki don lai ngut ki Executive Member kiba dei na ka dong Maraikaphon, bad na kata ka daw ki ong ki sa ïoh leh katba mon. Ka Dorbar Maraikaphon kam shym jied ban long Executive Member hangtai hapoh ka hima jong u Syiem Sohra. Hynrei ka dei ka Dorbar Syiem kaba don lang ki rangbah shnong, kaba don lang ki Executive Member na ki shnong bapher bapher ban jied ïa ki lai ngut ki rangbah, nga lah ban ong kiba dei hi na ka shnong Maraikaphon. La jied ïa ki namar ba ki dei ki shisha, ki riew rangbah ba don shisha ka reng, ba don ka jingmut ka jingpyrkhat ba lah ban ai ka jingmut jingpyrkhat ba lah ban ïasaindur na ka bynta ka bit ka biang ka jong u Syiem. Balei ngi sngewsih? Da phi kwah ba phin long Executive Member, sa wan pat ha kawei ka Executive Dorbar, ka pyni ïa ki niam ki jutang jong ki. Bad ha kata ka por lehse ïa phi ruh yn sa jied ban long ki Executive Member jong ka hima jong u Syiem. Ka dang ki jong ha ka ktien phareng, a little knowledge is very dangerous. Kine ki khynnah shisha, nga ong kine ki khynnah, ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki ka dang duna shaba palat. Ki la mutdur ba ma ki ki long halor jong ka aiñ. Hynrei kim tip pat mynta ka aiñ ka buh ïa ki. Nga ong ïa phi hangne, ïa uwei na pdeng jong kito ka aiñ ka la bud lade. Ka la bud. Phi sa ïohi ka jia aïu ha kine ki sngi. Bad ka sa nang buh shuh shuh ïa kiwei ter ter. Ka Hima Sohra mynta kam shong kylli shuh shuh. Ngi la ïashah shaba palat. Te kine ki long kiei kiei kiba na ka liang jong nga u rangbah shnong kwah ban pynshai hangne. Bad kaei ba kwah ban ai jingmut hangne, dei ban file defamation case ïa baroh kito kiba kren pyrshah ïa u Syiem, khamtam hapoh kane ka notification kaba ki la ai hangtai ha u Syiem, khamtam kito kiba tar pyrshah ïa kito ki kot ki sla. Ka long ka jinglehrain shakhmat shabar. Ki la shu leh pyrshah bad ïa i Paiem. Ki la ai da ka case, ki la leh da kano kano. Ïa nga i Paiem, nga ong nga, Paiem, phi ïoh thiah suk sa Paiem, katne ki leh ïa phi. Paiem i ong, Bah Nah, nga ïoh thiah suk beit, namar ngam shym leh kano kano kaba sniew. Nga ong kata beit Paiem, stad kata beit. Ngam shym leh kano kano kaba bakla, i ong. Nga ong Paiem, wat ju tieng, wat ju kdon dien, ngi ïeng ïa ka hok. Khamtam ma ngi ki samla rangbah ngi don, ym dei tang ma nga marwei. Ki dang don shuh shuh ki samla rangbah kiba don ryngkat bad ngi. Nga ai khublei ïa ki executive member ruh kiba don ryngkat bad ngi ki samla rangbah. Ngi ïaleh kumno ban pynwandur ïa ka synshar ka khadar jong kane ka shnong. Ym kum kito kiba kam kwah tang ban long ki agent jong kito ki dkhar. Ngano ban ong ïa kata, da pdeng jong kito ba mih social media ruh don hangto u Syrlen. Uto u Syrlen lei u dei ba la shah touch dong. Shuwa shah tai shnong, shuwa rangbah shnong barim jong ka Mawkasiang. Kumno u don ban kam ba u dei u khun ki hajar? Haba shnong ka jong u ruh la shah tai. Ngam salia nga ïa u ruh ta. Ta ka daw kumno ki Khristan kumne kito. Ki la form ïa kita ki khun ki hajar, la form ïa kita ki group ki jong ki, la don kita ki president secretary, la use ïa ki, kaba ma ki ruh kim tip ei ei. Shu pyndonkam bakla ïa kito ki khynnah samla. To ka mih lei ka jingbakla jong ki, ngi shu ong Paiem te ngin ïatreilang, ngin ïakhot lang. Nga nyngkong khot ïa ki, nga i ka jingbakla jong ki nga khot. Wan ïatreilang bad ka hima. Wan namar ka jingpha. Khamtam ban im ka jaitbynriew la jong. Naba lada ngim ïatreilang ma ngi, ki dkhar ki ïoh lad ban thied ïa ngi. Ka sngi jong ngi ka don katto katne kiba kloi, kiba ki, kiba die lade. Kiba kloi ban die lade, kim salia ban die lade. Ba dei ki briew ba shitom, kiba trei shitom ne kim lah long kumto, kim lah mih ïa u tiar kumto. Ba ki dei ki briew bym don ïa shuh, bym ïoh ïa shuh da ki dkhar. Balei kim trei da kaba hok, da kaba khuid, kaba suba. Trei da kaba hok, khuid, ba suba. Ngam da ong ei tang ka thaiñ Majai, ngam ong ei kano. Peit lang ïa sensar baroh kaba la kren da ki nongïalam ba shakhmat. Dei ma ki ki peit tang ban ïoh ïa ka Majai. Uto nangto lei ba kam president na wei na ba bym long volunteer, te kwah long volunteer. Kaei ka jingmut kum nongïalam, kum nongïalam to kwah long volunteer. Kum nongïalam to ka khun ki hajar kwah long volunteer to, kwah Majai. Phi kwah ban long volunteer, long volunteer ïa ka hima, ym dei tang ïa ka Majai. Ym dei tang ïa kaba ïoh pisa. Ta ka daw nga kyntu ïa phi baroh khoit ki nongïalam, hangne baroh khoit ki sordar shnong, wat nym ngeit kum ïa kito ki briew kiba shu kwah ban pynthaw ria ïa ka hima, khamtam ïa i Paiem jong ngi. Paiem, wat nym tieng, ngi don ryngkat bad phi, lada ka jia da kano kano ruh ngin ïa mih paidbah, ngin ïa mih. Mynta ka sngi lei nga ai khublei ïa kine ki briew kiba pynlait por, ki rang hai jingkhot ban khot. Ngi kham shah ba kin wan paidbah ruh, hynrei phi wan katne dei ka jingsngewsih ïa phi ïa u Paiem, sngewsih ïa ka hima. Sngewthuh. Na kylleng kylleng phi la wan. Ïa shah ha kane ka sngi ruh. Ka dei ba phi sngewsih ïa i Paiem. Nga ruh don tang ka mynsiem ba ngin ïa shah haduh ba kut ïa i Paiem. Wat nym tieng, wat nym kyrdan, mynsiem khynnah don ryngkat bad ngi, bad baroh khoit ki don ryngkat bad phi. Ka jingkwah jingmyntoi bad ïa ki issue kiba ki la rah ha kato ka por ka long thik tang na ka bynta kaba dei hapoh Majai. Ki la ong kumno? Ki ong na u Paiem u la die lut ïa ki jaka hangtei hapoh Majai. Hangne ban, hangne haba shit ba shai ban paw ïa ki jingshisha. Ngan sa kylli jingkylli Paiem, nga kyrpad Paiem ïa hangne ban ai ka jubab shi kyntien ar kyntien khnang ba ma phi phin ïa shai bad ban tip mano ba leh, mano ba die hangtei hapoh Majai. Paiem, nga kyrpad ïa phi, phin ïeng lang hangne bad nga tang shi kyntien ar kyntien khnang ba ki paidbah bad ki khun ki hajar kin sngewthuh ïa ka jingshisha kaba jia hapoh ka Hima Sohra. Phi Paiem, kumba ka long hi, ki ong ba ki jaka hangtei hapoh Majai la die lut ma phi, hato ka long kaba shisha Paiem? Kane ka shu long tang ka jingpynbud nam ïa u Syiem, namar nga tang ha Majai ruh ngam ju kham hiar. Namar ha Majai ngi don u Myntri in charge, ba dei peit ha Majai. Te naduh jong Bah Kudin, te hadien ba khatduh u dei u Bah Matthew Mawtkham, uba peit ha Majai. Te dei hapoh jong u kaba bun kiba ïathuh na Majai, ki ong ba kaba kham bun ka jaka kaba ai ha Majai ka dei hapoh Bah Matthew. Ka dei tang kata. Paiem Sanyap, Paiem Sanyap. Nga la ïohsngew ruh, ngi ïohsngew ruh ba dang don ki non-tribal hangtei kiba dang shna ïing mynta. Hato Paiem ka don em ka jingshisha ba phi la sign lypa ïa ki patta ban ai ha u Myntri in charge jong ka Majai ha kata ka por? Ki don katto katne kiba ngam kynmaw, namar ba shisien la ong Myntri ban ai patta te nga sign, nga ai patta, nga ai kot patta ïa ki. Te nga shaniah ha u Myntri, namar nga leit, ka leit thew ka leit wan te ruh dei ka Myntri in charge ba peit Majai. Khublei shibun Paiem. Nga tharai phi ïa sngewthuh mano kine kiba kwah ban pynjot ïa ka hima. Ki samla ki jong ngi, ki paidbah nongshong shnong jong ka Hima Sohra, kiba bun ki kwah jaka hangtei hapoh Majai, kim ïoh shuh. Namar lada ong, lada ong Paiem wanrah hangne ban sign tang ïa kita kiba phi la ai hangtei, ym long. Shibuk hap sign lypa ban rah ïa ki pata shithi shapoh Majai da uta u Myntri in charge. Sa kaei pat phi nang kynnoh ïa u Pa'ïem? Namar ha ka Hima Sohra kam dei kaba la ïa don bor tang u Syiem marwei. Hynrei ka dorbar ka la thung ïa ki executive member, ka dorbar Syiem, ka dorbar Hima. Phi la ïoh ban in charge shithi shapoh Majai, la lut ki jaka. Pynban mynta phi kynnoh kylla ïa u Syiem. Ka long paidbah ban shu kynnoh ïa u Syiem. Bad mynta phi shim kabu da kaei kaba phi la leh ma phi ban pynjot ïa ka Hima Sohra. Shim kabu mynta ban pynhiar shuki da kaba phi phah ïa ki briew ban tur ha ïing Syiem ban ong hiar shuki Pa'ïem. Hana ba la leh, hana ba la die lut ïa ki jaka baroh. Haduh mynne nga dang ïohsngew ba don ki non-tribal kiba dang shna ïing shai shai. Namar naduh 2020 ba ngi la poi ha ïing Syiem, i Pa'ïem im ju sign shuh wat tang kawei ka pata hangthie hapoh Majai. Kumno mynta dang ïohsngew ba dang shna jaka kita ki non-tribal hangthie hapoh Majai? Ïoh dang sah khyrdong hangne hangtai. Kita ki pata kiba la sign lypa i Pa'ïem ha kito ki por. Ko ki rangbah shnong, ki sordar, ki headman, ki matabor, ki khlieh nongsynshar kiba hap ha ka Hima Sohra. Ka jingshah khynra ka ïing Syiem, ka office u Syiem ïa u Pa'ïem Freeman, kam dei ka jingjah burom tang ïa u Syiem rangbah jong ngi. Hynrei ka dei ka jingjah burom ïa phi ki khlieh nongsynshar jong kawei pa kawei ka shnong. Hato phin map ïa kine ki samla jong ngi kiba wan ban leh beaiñ ha ka office ka jong u Syiem? Phin shah, phin dang shah ba kum kine kin ïai jia? Kam lah ban long ba ka hima jong ngi, ka hima kaba tip briew tip Blei, ka ri jong ka akor, ka burom ka akor. Hynrei ka rukom leit rung ha tu sngi ban pule ha khmat ki media ban ong ba phi hap ban hiar shuki noh, thik la kum kitu ki Taliban, kum ki shrieh ki tngaw, ban knieh kynthet ïa ka bor jong u Syiem. Phi hun na kita ki 30 ngut ban knieh noh ïa ka bor jong u Syiem. Phi hun. Nga ong ïa phi, lada kine ki samla, lada uta u samla nongïalam jong ki khun hajar kaba u la kam self style president jong ki khun ki hajar jong ki Hima Sohra, u dei shisha uba dei na ka snam Sohra hi, u bym dei na ka snam Bangladesh. U la donkam ban tip nyngkong ïa ka riti ka dustur jong ka Hima Sohra. Kumno ngi sngew ïa u Syiem kaba don hok ban pynhiar lane ban pynkiew shuki ïa u Syiem? Nyngkong eh ka dei ka kur Syiem, nangta ki kur Myntri. Shu ong ïa nga, hiar noh na ka shuki, namar ki dei kiei. Ngam ithuh ïa ki, wat ka District Council ruh la pynshai ba kan ym lah hi ban ong ïa nga hiar shuki khlem ki daw ba biang. Te khyndiat la kynnoh ïa nga ba ha kaba ïadei bad ki kam ïakajia dong synshar ha ki shnong hapoh hima, ka long ka jingpynbeit kaba shah liang. Kam dei ka rai kaba mih tang na nga u Syiem. Hynrei ïa kane ka rai la rai lang da ka Executive Dorbar. Bad na ka liang jong nga u Syiem, ngam ju don kano kano ka jingthmu ban ïa shah liang haba ngi ai rai ïa kano kano ka rai. Te hadien ba la reinstate biang ïa nga da ka District Council, ngi la pyndep noh, ngi la pyndep ïa ka jingkajia dong synshar kaba sahteng. Te na ka liang jong nga ryngkat u Syiem Khynnah bad ki Myntri, khlem shongthait ngi la ïaleh ïa kaba donkam. La don ruh ki jingkynnoh, la pynlut por tang ha ki kam ïoh jingmyntoi bad lap miet khlem pisa be-aiñ na Majai, khlem lah ban sei ïa ki jingshisha. Tang sha Majai ruh ngam ju kham leit. Bad ngam ju poi sha Majai. Bad por shet lei ngam ju leit. Te hynrei ha Majai u don u Syiem Khynnah uba peit ka Majai. Te kano kano ka jing kaba u lap u Syiem, Syiem Khynnah, u ai da ka report sha nga hapoh office. Te ka dei kata. Te hynrei ban shu kynnoh ban ong ba nga lum pisa be-aiñ na Majai. Balei kita kiba nga lum pisa be-aiñ kim ai ka report lane ka mudui pyrshah ïa nga u Syiem ba nga leit lum pisa be-aiñ? La dei ban ai da ka mudui pyrshah ïa nga u Syiem. Te hynrei kine baroh ki shu long tang ki jingkynnoh ban shu pynbud nam ïa nga u Syiem. Te namar kata na ka liang jong nga ngam lah ban la kynnoh ruh ba nga thaw ïa ka core committee khlem da mynjur lang ka dorbar hima. La kynnoh ruh ba la kynthup lang ïa kiba nabar ban ïatrei lang bad kata core committee. Namar ha Majai phi tip ka dei ka kad khaïi. Baroh sawdong ki wan ki nongkhaïi hangtei. Te ngi hap ban ïatrei lang bad ki nongkhaïi. Lada ngim ïatrei lang kumno ngin ïoh ïa ka jingbeit ka jingsuk ha Majai? Ngi donkam ka jingïatrei lang bad ki nongkhaïi ki wan khaïi ha Majai. Te dei na kata ka daw ba ngi sa ïatrei lang ha Majai. Te hynrei la shu kynnoh, la bun ki jingkynnoh iba bun ïa nga pyrshah. Ba nga la kynnoh ruh ba ki myntri ki rung ïa mih hapoh office. Katba mon ki la shu leh mon. Te hynrei ka dei ka kamram ka jong nga u Syiem ban khot ïa ki myntri ban ïatrei lang ïa kano kano ka kam. Nga ju ai kam ruh ïa ki myntri kiba lah ban ïakit lang ïa ka khia ka shon jong ka hima. Ym dei ba ki shu wan kai hapoh office, ym dei ki shu pynlut kai ïa ka spah ka phew jong ka hima. Haba ki myntri ki trei ka kam jong ka hima ki dei ban ïoh ka jingmyntoi. Khlem jingmyntoi kumno kin lah ban wan ïa ban ïatrei? Ngi ai da ka tulop, ngi ai da ka honorarium. Ym dei ka tulop ngi siew ki myntri, ngi ai da ka honorarium. Te dei na kata ka daw la shu kynnoh. Te kine kiba kynnoh ki dei kiba la shu peit siar na jngai. Namar nga tip ba kine ki arngut kiba mih kum u Alexon Diengdoh bad u Tipkur Majaw ki dei kiba shu ngeit ïa kaei kaba uba na kyndong u nang batai ïa ki bynta. Ma u don ba shu ïeng kum Bin Laden, ba shu rieh beit hapoh krem. Phah sipai jong u, kine ki arngut ki sipai kiba u phah ki dei ki sipai kiba khlem suloi. Ba kin ïa ruh kim tip. Ki shu tur khlem bieit, khlem tip ïa kaei kaei ban jia. Te namar kata na ka liang jong nga nga ong ba ïa ki nga sngewsynei ïa ki ba hadien tang katto katne bnai aïu kan jia ïa ki ngam tip. Namar na ka liang jong nga ngan ym shah bad ngan ym ailad ba kin shu ïa kren jot ïa nga u Syiem ban pynïaid burom. Te nga da ka case ruh ngan ai pyrshah ïa kine. Te dei na kata. Te nga trai ngam da donkam hi ba ngan da batai bniah ïa ki, namar kine ki rangbah kiba khmat ki la dep batai lut. Bad lehse na ka liang jong phi ki paidbah kiba bun ki la sngewthuh ba phi tip ïa kiei ki jingjia katne bad kiei ki nongpynshai ki nongpynshit na kyndong na kynshrun pyrshah ïa nga u Syiem. Namar kata na ka liang jong nga u Syiem ngam don kano kano jingsngew ei. Namar kum la ong mynne ba na iwei nongkren ba phi ïohthiah suk Pa Ïem, nga ong ïohthiah suk. Balei ngan ym ïohthiah haba nga trei hok ïa ka kam? Lada nga trei pop sha te ngan ym don, ngan ym ïohthiah da lei lei ruh bad ka mynsiem ruh kan ym suk. Te hynrei haba nga trei hok ïa ka kam ngam don kano kano jingsngew bad kano kano jingktah ïa nga, ngam don ei. Te tang kine ki ktien, khublei shibun.